Kakunhon ya leka jong ka Khliehmawlieh YC na Nongthymmai District Sport Association kala yo ban rung syakalampung ya leka football ka bahe hapo ka jela kabalatip kum ka Meghalaya State League lani ka MSL Hadien bakalala ban Pynliem no ya kakunhon ya leka jong ka Nongthymmai na Khliehmawlieh District Sport Association ha ka jing kini ban rung halayeng lani ka playoff qualifier. Haba phasha kate gajing kun kala long shisha ka ba itanan hadu kata but haba kenyi ki goal ha ka jing kun hapadeng kite ki artili ki kunhon ya lekai ha ka first leg but ka second leg ka baderu ka jing lekai shabar but shalayeng jong ka jing lekai playoff qualifier ka Khliehmawlieh YC kala yo ban tap lai goal katba ka Nongthymmai SC kala yo ar goal. Shu ha ka tegas ngi ya ka na man of the match la yo ban kur da iwalam nong siang na ka Khliehmawlieh YC. Hakate kasngi na lor kinongkit kam ke NDSA ka bakanthom yo General Secretary uba Mountain Garden Marngar ladan lang ru kinongkit kam ka Khliehmawlieh District Sports Association barkiwei ki balawan bansaki ya kate ka jingale kai.